Kinongilam ko all Ribhoy Contractors and Suppliers Association mentakasi kita led banyak duk sendan Divisional Soil and Water Conservation Officer Ribhoy Division hadirin ke jing pelat ya ka itanda banshna ya ka water harvesting structures kabla temu banai tang showay contractor batang ha ka way ka packen kumban shupan pau badang shan ki contractor na Ribhoy district ila lumru na ka jing alang namar ka jing e baki mat na ka jing bam yo kam yo jam bat ya ki kam bahe la shu ai be tang shakitu ki badan jing dei mat ki he sarkar mat ki mentri ki sarkar habakran shila pathai ku bor na kalyang uba plela tiuso Vice President ko all Ribhoy Contractor and Suppliers Association ulong bakum ka kenhun kinong try kontrak kidap da ka jing sokya ka bajur hadin baka kam balapan bana da ka tanat soil and water conservation Ribhoy la thmu ben man ai tang ha uwei u contractor ka badan ka jing do nang ka bakraw ki bapun ki wei pat ki ba im jak po na ka te ka kam kum ka kenhun kila dawa badai ban pensange mador ya ka te ka kam bat ban tenda thamai biang pat ban phia khnang bakan long kum ka jingyo benta lam ki wei pat ki contractor bat kham tam baki te ki kam dei ban ai she ki contractor ki bana ka dong Ribhoy district bat kum ka kenhun kan selet ru ban pensngo hakmat mentri ramba ya ki te ki jingyo ki baki contractor na Ribhoy ki mat na kapor sa kapor soil ang ne kay kataw ko bagi wan rum ni kataw ko long ba kadon ka tender jong ka i tender mo construction ng beli ka ka water harvesting structure ka bagay ka bagi tip pakalong ba ya kane la depan khot kalong tang single packet kay ka bagi i bagi babon bagi kam kimi ko district ka jung ilang ba jong kane ka harvesting structure ka ba nakalian ka soil department aba kila khot ya kane ka tender na silong na po head office ng tay Andre ni kung ka Ribhoy contractor local contractor na po district ka jungi ni kwa ba ya kani ka kam di ban ailang yang iri kata kadai ko bang kwa kata daw ni wan hangni ban ong yo ulu district soil officer ba ngi persya nakalian ka contractor osyon damar ba ni kwa ba kani ka kam de ban ailang ya ki local contractor ki bran ko ka district ka jungi damar ba ka lada ai tang yo we ubriyo la ni ar ubriyo kumot kalong ka jingdo nong yang i kontraktor ki ba imja na kani kam kabangi tre adu mata tingi kerpa ya i ba in perkren ya kani bat personal sya commissioner ani sya director whatsoever kenang ba ya kani mentahi ki ban stop swakim de ban alot bat petre kani kam ani tang katahi bangiwan bani kendu mata kasu please go nakalian jangi ini district soil officer yung pa isa kren isa rai kani banyak kren siya po head office personal ya kani ka di persya kani alo kani kita nakalian kita soil tangkatai